Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Education Cell kalapan pa ke jingkemen bani I ke jingpen tray bantai ya ke Engineering College bagalaya chaprang bat ke bam Islam show ban pendap ya ka. Ya ke ne ke FKJGP kalapan pa hadian ke jinglet jurep ya ke ne ke college ha ke arpu trek matau benai no opera ar hajar arpuai. Ha ke ne ke sngi ke FKJGP Education Cell jong ke sang keme hapok ke jingelam jong Education Secretary uba krau kupar nong siet. Rengkat ke jingedan lang uba Leveson Kurba, bad u Executive Engineer ka PWD Buildings uba Ransan Sutra. Kilelet jurep ke jingtai ke Engineering College ka ba hamaulai kentan masar. Kani ke jinglet jurep ke ka college ka hadian prasnam ha ka bagane ka sengkalel jurep teng ha brai leber men ha kasnam ar hajar arpuai. Bad ha kani ke sngi ke FKJGP kalapan pau ke jing komen bani I dala ke jongki khmat ba ka jing pentrai ke ka college kalayach khmat. Balada kakam kayat hakane garukom on Islam syuk bagi sarkaru kan sayok ban pleno ya kane ka jaka pulia kaban penmentoi shibun ya ki samla jong kajela kinong elam jong ke FKJGP Education Cell ka jing ekran kinong pathai kubor kila ai ka jing ro ekatnat PWD Buildings kabla pentelun chakmat ki kam gijam ban pentrei kane ka jaka pulia bat khamtam ya u contractor uba pentrei ubala IT lot ban pendep kane ka jingtai ha kapor ka bakloi bha ni iba kane kakam kala jandap artat hakba nginyo na ban play ya kani ka Engineering College how news nam 11 te kalong ka jingker khu ya ki samla ki jongi ya ki khna pule jong ka jala ka jongi ba nginyo kom kani college ha ka jala ka jongi lese kadang dai ka college ka Baningkong ka Engineering College ka Baningkong hapo ka state ka jongi te ngiso ban ai khublei sikat dai ya ki ya iko khamtam kontraktor balak ban pentulun start ya kene kam nomor ngi I ba menswa udai duwei kontraktor khamla ban penya ya kene kam ban pen start ngila lek se ka ni kala ada inspection ka balai ka bangi wan ndrei ha bangi wan pat ngi I ba ni kontraktor ila simkhya sha ha ka bai la pen start ya kene kam bat lek se nakaliang jongi ka Education Cell FKJP sang kemeru ni ban pau ko jing so kuman bat ngi so hun abang I ya kene kam kala ayat start kat ne tinggal kentu ya ka sarkaru bakanang sanction cucu nomor kidang sa so kumba 10% ya kene kam bakin pendap kenang bakin yo ban pleno kene Engineering College house news number 1 te so komen nomor ba hakane ka project comparing with project nomor hakane ka project sispa ki betre hang ni kidi ki khasi but kalong ke besong tenat nomor wat hakini ki kam finishing ro kidi hi khasi betre lada de kam tiles dan de ki kam aluminium kini ki specialized item kidi hi khasi ki betre teng so tenat adu kata te kawai kumla ongi ba khrau mentan kani ka college Engineering College kan long ka jing mentoi ya ki khana samla jongi khamtam kini ki perlok jongi ki bapendap ya ka diploma kini kinla ban pulih hang ni lengba kan ka lateral entry te so komen sai sien kermen ro ba ubnai match ngatrai ngin pendap ya kan ka college na dong chadong